Ka burom ka jingnguh ka long ïa U Blei lyngba kane ka lad. Ka jingkhublei ïa ka Good News TV jong ka jingseng samla ka jingpynsngew sepngi. Khublei ïa phi baroh kiba don bynta ha kane ka program Wan Ban Mane, kiba la pynlot por khnang. Ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Ka phang ba ngin ïa puson ha kane ka step ka long halor ka bynta kaba la shim na ka kitab kaba ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 1 haduh 7. Halor ka phang kaba ong, ka umphniang bad ki khiew thylli. Ka umphniang bad ki khiew thylli. Ngan pule tang ki dkhot 2 haduh 4 kumne. Bad ka la ong, ka shakri jong me kam don ei ei ha ïing, hynrei tang ka umphniang shi khiew. Te u la ong, khie leit pan khiew kylliang na ki paramarjan jong pha baroh, ki khiew thylli keiñ. Ym tang khyndiat, bad phan rung shapoh, te ynda pha la khang ïa ka jingkhang hadien jong pha bad ki khun jong pha, to phylliew ha kita ki khiew baroh, bad ïa uta uba la dap phan buh kyrpang. Ha kine ki dkhot ngi ïohi ka kambah kaba phylla, hynrei kaba don ruh ka jinghikai ïa ka jinglong mynsiem, kaba kren ruh shaphang ka jingkyrmen bad ka jinglah ban ïeng pat, ka jinglah ban khie khlieh biang. Kawei ka kynthei, ka tnga jong uwei na ki khun ki nongïathuhlypa, kaba u tnga jong ka u la ïap noh, ka hap ban siew ïa kata ka ram kaba u tnga u la shah ha uta u nongshah ram. Bad uta u la wan ban ring mraw ïa ki khun jong ka baroh arngut. Katno ka long ba sngewsynei ïa ka haba ka dei ban siew ïa kane ka ram ka bym dei hok ka jong ka. Kumta da ka jingbym don lad shuh da kumwei pat, da ka jingsngewkhia, ka la wad ïa u shakri jong U Blei, u Elisha, uba long u nongïathuhlypa, ba un ai jingmut lem kumno ba un leh. Bad dei hangne ba u Elisha u la kylli, pha don aïu ha ïing? U la kylli ïa kane ka jingkylli da ka jingmut ba u lah ban pyndonkam lehse kaei kaba ka don. Kane ka kynthei ka la ong, kam don ei ei. Hynrei sngewtynnat ba ka ong, nga don tang ka umphniang shi khiew. Te u Elisha ba la ïohsngew ïa kata, u la ong ba kan leit lum ïa ki khiew nangno? Na ki paramarjan. Bad nangta ngi ïohsngew ba na ki khiew kiba dap jong ka, kan theh ïa kata ka umphniang ha kita ki khiew thylli jong ki paramarjan. Katba ka dang leh kumta, ka la kohnguh ïa u Elisha. Katba dang don ki khiew thylli, ka umphniang ka ïai bteng ban tuid. Hynrei haduh ba ki khun jong ka ki la ïathuh ba ym don shuh ki khiew thylli, hangta ka umphniang ka la sangeh ban tuid. Te to ngin ïa puson ïa ki jinghikai kiba ngi ïohi hangne. Kaba nyngkong, ka umphniang. Ka umphniang ka long ka dak jong ka jingkyrkhu, ka long ruh ka jingdap kyrhai bad khamtam ka jingpyndap kaba kynja Blei. Ha ka khyllipmat kaba duh jingkyrmen jong kane ka kynthei, ka la long pynban ka umpohliew jong ka jingkyrmen. Ka umphniang ka long ruh ka dak jong ka jingpynsleh U Mynsiem Bakhuid bad ka jingpynthymmai. Ka jingeh jong kane ka riew kynthei ka pynkynmaw ïa ngi ba wat la ngi lah ban mad ki jingjia kiba eh ka jingim, don ka lad ban thaw thymmai bad don ka lad ban sdang thymmai. Lada ngi shah, ngi rung ha ka jingkhang kaba U Blei u plie. Iwei pa iwei i jingjia umphniang i lah ban long ka dak jong ka jingngeit ba kane ka kynthei ka don. Kane ka pyni ba i ei i ei iba rit i kylla long iba don bor lada la buh ïa ka ha ka kti kaba dei. Ka jingtheh ïa ka umphniang ka kdew ïa ka jinghikai ba ngi dei ban long ki sakhi ki jong U Blei haba U Blei u plie ka lad. Ngi kynmaw ruh ïa ka pharshi ka jong U Trai Jisu shaphang kito ki 10 ngut ki theisotti, Mathaios 25, 1 haduh 13. San ngut ki dap ka umphniang. San ngut ki hap ban pan kylliang. Hynrei kim lah ban pan kylliang. Namar donkam ba ngin don la ka jong ka umphniang. Kane ka kynthei ka don ka umphniang la ka jong. Ka jingdonkam ïa ka umphniang ka mut ka jingïadei ba jan jong ngi bad U Jisu. Lada ngi don U Jisu, lada ngi don ha ngi U Mynsiem Bakhuid, Ngi don kane ka umphniang. Ngim lah ban shu pan kylliang. Hynrei ngi donkam ban ithuh hi da lade ïa U Trai Jisu. Hynrei ka jingeh jong kane ka riew kynthei ka long, wat la ka don kane ka umphniang, kam nang shuh kumno ban pyndonkam ïa ka. Ngi ruh lehse ngi long kum kane ka kynthei. Lada ngi la ngat ha ka jingshah khñiot lane ki jingjia ha ka jingim, sngew kumba ym don jaka shuh wat ban sngap ïa ka jingpynïalem kiwei. Kam tip ba shi klong ka umphniang jong ka kan siew dep ïa ka ram kaba ka shah. Kam tip ba ka donkam ki khiew thylli. Kam tip ïa lade la ka don ne em kita ki khiew thylli. Dei kum ha kane ka khyllipmat ba ngi kynmaw ïa ka jingong ba ka kut lad ïa u briew, ka kabu ïa U Blei. Ngi long thik kum kita ki khiew ba U Trai u kwah ban pyndonkam, ki khiew thylli. Hynrei ngim sngewthuh ba ngi thylli. Ka lah ban long ba ngim long ruh kiba thylli. Ngi la dap da kiei kiei ki jong ka pyrthei. Kane ka kynthei ka donkam ban pynthylli ïa lade, ban don ki khiew thylli, khnang ba kin ïohi ba pleng kane ka umphniang jong ka, ka lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ka. Ka donkam ïa ki khiew thylli namar ka umphniang ka la don. Kaba ar pat, ki khiew thylli. Hangne ngi sngewthuh ka mut ka jingsuda, ka jingbym don ei ei, ka jingdang don jaka ban pyndap. Kumta ruh ka long bad ngi, naba U Blei u wad ïa ki khiew kiba u kwah ban pyndonkam. Ym kiba la dap lypa. Ngi kynmaw ïa ka jingjia kaba U Jisu u khot ïa u Lebi. Ki Pharisi bad ki nongthoh ki la khñium namar u Lebi u dei tang u nongpop. Haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong pynban ha ki, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang keiñ. Nangta u ong, ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei kiba pop ïa ka ban kylla kaba mut. Markos 2:17. Ki Pharisi hangne ki long kita ki khiew kiba la dap smam da ka jingsngew biang, kim don jaka ban pdiang ïa U Jisu. Katba U Blei u dang shem ïa ki briew kiba la len ïa lade, kiba la ïap noh ha ka malade, ha ki u lah ban tuid lyngba jong ki. Haba U Trai u shem ïa ki khiew thylli kiba pyndem sha u, u theh keiñ ïa U Mynsiem Bakhuid. Naba U Blei um ai U Mynsiem da ka jingthew. Ïoannis 3:34. U ai ka luid. Ka sharak kaba la lut umphniang kam lah shuh ban meh. Ka kali khlem umphniang kam lah ban ïaid. Ka ding khlem ki diengthang kam lah ban ing. Kumta U Mynsiem Bakhuid u long ka umphniang kaba don ha ka jingim jong ngi. Ngi tip ruh ba kine ki khiew thylli haba la buh slem ki lah ban pum pum, ki lah ban sarang bad ki lah ban pait. Ngi ïathuh ïa phi shaphang kawei ka jingïathuhkhana jong uwei u khiew pait. La don uwei u nongrah um uba ju rah ha ki bhar jong u ïa ki artylli ki khiew. Uwei u khiew u la don jingpait khyndiat. Man ka sngi haba u briew u wan rah um, une u khiew pait u la sah tang shiteng ka um. Bad la ong ba uta u khiew pait u ju sngewsih barabor. U lyngngoh balei u pyndonkam ïa u haba u la pait. Hadien 2 snem une u khiew pait um lah shah shuh. U la ong ha uta u nongrah um, ko kynrad, wat pyndonkam shuh ïa nga. Wad na da uwei u khiew. Namar nga sngew lehraiñ, u ong. Ka um kaba mih na nga ka jaw shi lynter lynti bad ngam lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong phi. U nongrah um u la ong, ïa, ngi leit bud dien ïa kato ka lynti kaba ngi wan. Ngin ïa peit hangno phi la pynjaw ïa kata ka um ba ka long lehnohei. Ki la ïaleit. Bad uta u nongrah um u la kdew ïa kata ka liang ha kaba u la rah ïa uta u khiew pait. Ba ki don pynban shi liang da ki syntiew kiba phuh. U la ong, peit kine ki syntiew ki phuh na ka liang jong phi, ko khiew pait. Ym jin da la don syntiew lada ym dei ba phi la pait. Kine ki syntiew nga ju kheit, u ong, ban sih ha ka miej ban pynitynnad ïa ka kamra. Ka jinghikai kaba ngi ïoh nangne ka long, nalor ka jingthylli, nalor ka jingpait, nalor ka jingmong bad nalor ka jingpei, Ka jinglong kaba la kyntait kaba ngi kum ki briew ngi lah ban don. Ka dei pynban ba ngi dang don jaka ban pyndap na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ruh ïa kiwei, na ka bynta ka jingthmu U Blei ha ka pateng jong ki. U Blei um wad ïa kiba jlieh kiba janai lypa ban pyndonkam. Namar ki khmat U Trai ki shad kylleng ha ka pyrthei baroh ban pynkhlaiñ ïa lade bad kita kiba ka dohnud jong ki ka janai ha u. 2 Chronicle 16:9. Bad ka kyrdan kaba donkam ka long tang kawei, ba ngin don ka dohnud ka bym shah kynnoh pop. Ka jingbakla jong ngi ka long ba bunsien ngi peit ïa kiba ngi ïohi da ki khmat briew ba ki long kiba lah bad kiba biang, katba U Blei u wad ïa kiba thylli bad ki bym don ei ei na lade ba un ïoh pyndap. Ngi long ne em ki khiew thylli? Ka mat kaba lai, ka jingshlei ki khiew umphniang ka ïeng na ka bynta ka jingïakyrshan lang ha ka imlang sahlang. Haba sam sha kiwei ïa ki jingkyrkhu, kiwei ruh ki man kyrhai. Kane ka hikai ïa ngi ki jingdonkam ban don ka jingïadon bynta lang. Haba iwei i shem jynjar, ka imlang sahlang ka ïarap, ka kyrshan lang. Haba iwei i ïoh mad jingkyrkhu, ka imlang sahlang ka kmen lem bad ka ïoh mad jingkyrkhu lem. Kawei pat ka nuksa kaba ngi ïohi ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana, Ïoannis ka lynnong ba 2, dkhot 1, dkhot 11. U Jisu u ong, to pyndap ïa kita ki khra da ka um. Ka mut kita ki khra ki la long kiba thylli, bad U Jisu u la pyndap ïa ki da ka waiñ kaba bang tam. Yn theh da ki umphniang haba ki shlei na ngi sha kiwei pat. Te ban pynkut ïa kane ka khubor, to ngin ïit ïa lade, la ngi don ne em kane ka umphniang? La ngi long ne em kita ki khiew thylli? La kata ka umphniang kaba don ha ngi ka shlei ne em sha ki khiew thylli sawdong jong ngi? Kaei ka bynta jong ka jingim kaba ngi sngew thylli bad suda? Kumno ngin pyndem bad aiti ïa kita kiba lah ban long ki jingdon jong ngi, ki jinglah jong ngi, lane ki jingsuda ki jong ngi ha khmat U Blei? Kiei ki bynta ba thylli ka jingim ka jong ngi, kiba U Blei u lah ban pyndap da ki kambah ki jong u? Kumba kane ka kynthei ka donkam ïa ki khiew thylli, ai ba ngi ruh ngin sngewthuh ïa kata ka jingdonkam, ngin pynthylli ïa lade ïa ka doh jong ngi na kiei kiei ki jong ka pyrthei. Ngin wad ban pyndap ïa ngi da ka ding ba rhem U Mynsiem Bakhuid bad ka jingdon jong u ha ka jingim jong ngi. Kumta to ai ba kane ka khubor kan kren ïa ngi ba ngin thaw ki lad baroh ban pynthylli ïa lade ban ïoh ka jingpyndap U Trai da U Mynsiem Bakhuid jong u. To U Blei un kyrkhu lyngba kaba sngap bad kaba shahshkor ïa kane ka khubor, kane ka step, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ka burom ka jingnguh ïa me, A Blei, U Kpa ba ïeit eh jong ngi uba ha bneng. Namar kiei kiei baroh ïa kiba me la leh ha ka jingim ka jong ngi, ngi ainguh ïa me, ko Trai ba ïeit, na ka bynta kane ka lad ïa kaba me la plie ïa ngi ba ngin pynlong ïa kane ka program ban ïapuson jylliew na ka ktien ka jong me. Ngi ainguh ïa me, ko Trai ba ïeit, me la ai ka lad ka shakri ka jong me kan sngewthuh, ko Kynrad ba ïeit, bad ban ïaphylliew lang ha kane ka por ba ngi donkam, ko Kynrad ba ïeit, ïa ka jingdap ka umphniang na me. Bad ba ngin sngewthuh ruh ba ngi long kiba thylli, ba ngi donkam, ko Trai, ïa ka jingpyndap ka jong me. Ngi donkam ïa me keiñ, ko Trai ba ïeit. Ïarap ïa ngi ba ngin long kita kiba myntoi sha kita kiba don sawdong ïa ngi. Ba haba ngi ïakynduh ïano ïano kin ïohi ïa ka dur kaba bhabriew ka jong me, ym ka jong ngi. Tap ïa ngi da ka snam ka jong me keiñ, ko Trai ba ïeit. Ïarap ïa ngi, ko Kynrad ba ïeit, ba ka umphniang U Mynsiem Bakhuid jong me kan shlei na ka jingim ka jong ngi, kan tuid, ko Trai ba ïeit, ki ïing ki sem ki jong ngi, kan tuid ha ki jaka kaba ngi shong, ki shnong ki thaw, ha ki balang ki jong ngi, ha ka imlang sahlang ka jong ngi, A Trai ba ïeit. Ba kita kiba ïohi ïa ngi kin wad ïa me, kin wad ïa ka umphniang na me, ko Kynrad ba ïeit. Ïarap ba ngin sngewthuh, ko Trai ba ïeit, ïa kane ka jingdonkam kaba me wad ban pyndap ïa ngi. Ka donkam ïa ngi tang ba ngin shu diang keiñ, Trai, ba ngin sngewthuh wat la ngi long kiba pei, ngi long kiba pait, ngi long kiba duna, ko Trai. Hynrei ka jingpyndap ka long ka jong me. Ïarap ba ngin sngewthuh ba ngim long ei ei ruh em, hynrei me long ma me ha ka jingim ka jong ngi. Ai ba kane ka khubor ko Trai kan kren ïa ngi iwei pa iwei kiba sngap bad kiba shah shkor ïa ka. Kyrkhu ïa kane ka program ko Trai ba ïeit. Ngi aiti kine baroh ha ka kyrteng jong u Trai, u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Amen.